Hello paralok. Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane ka vlog jong nga. Bad nga ai khublei kyrpang ruh ïa phi paralok parajor jong nga ba ju sngewtynnat ban peit video jong nga bad ba ju ai kyrshan ïa ka vlog jong nga. Te paralok, mynta ka sngi nga wan da ka jingkmen ha kane ka por. Te nga kwah ban share lang ïa phi ruh ïa ka jingkmen jong nga. Balei nga kmen mo? Ba nga kmen ba nga ïohi ki video jong Bah Deng Dotodong mynnin ba u la sdang ban kylla, bad nyngkong eh nga ai khublei, nga ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbud Nongthaw ba la sdang ban ktah ïa ka dohnud jong Bah Deng Dotodong. Bad Bah Deng Dotodong ruh la sngewthuh ba u don ka jingbakla haei re haei. Te u la kular ba un ym tim sih tim sang shuh ha social media, khamtam ba ïadei bad ka balang mo. Te kum YouTuber te u donkam hi ba un pynshai pynïohi kaei ba dei kaei bym dei. Haba u don ka sap mo, te ngi ruh ngi dei ban kyrshan ïa u. To ba ïadei bad ka imlang sahlang. Ym dei ban thaw than ka jingbakla jong u briew, namar khamtam ngi Khristan te ngi dei ban nang ban map. Kumba ju ïai kren, haba ngi nang ban map te ngin sa ïoh ka jingmap. Haba phi nang ban ai phin sa ïoh u soh ba bha ban ïoh ban shim. Te ngim dei ban thaw than ïa ki Indian sot shane shatai, ngi dei ban nang ban map. Te ïa u Bah Deng Dotodong nga kwah kren ïa kane kawei. Bah Deng Dotodong, nangne shakhmat u ju mlien shuh ban kynthoh kulmar ïa ka balang bad u ju tim sih tim sang mo. Khamtam ngi ruh ngi don hynmen para ba hi nga sem teng teng video jong phi ban sngap ruh i thait i lehraiñ. Namar hooid kaei ba phi kren phi teng teng i ba dei. Tangba na kaba dei pat de bun phi kren tim sih tim sang. Te sa nang ïa ïaid shakhmat Bah Deng Dotodong. To U Blei un nang kyrkhu nang kyrdoh ïa phi, nang ai ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ. Tang kata hi nga kwah ban ong. Bad sa kane kawei na bynta kito ki paralok baroh. Nga ai duwai paralok ba phin ïa ïoh ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ. Bad phin nang ïai biang ka kam ka jam jong phi, ka trei ka ktah pule puthi jong phi, nang kiew shaphrang. Bad nang ïai pyrkhat thymmai. Keep it up and thank you so much. Khublei, khublei shi hajar nguh. Sa ïashem pat next.